Te ya kene ka wer ngakwa ban shna video avede bat ba kene ka me klum kat no ki la pen mi ka result kum tu ki lai la pen mi tering interview tama ki don bede ki kwa ban tip ya ka marks jong ka written exam kan no ki yo te nomar ba kami kle hum kat klem ai answer ki tem la ar ban tip kat no ngayo ka exam room te ki don ki kwa ban tip kat no ngayo chupni bitang ba ya plus tangkom tahi te lada baik mau me klem kat kim don ri ba complain kim don ri ba ngai kim don re te mla le re katan mar klem le complain te ha kami ka please long ready kan ka way ba nomor ba pek ha kan ke bal ayan sar kiru don re balik complain tang ba ki don ki question ki bakla ki don klem don mono ba ngai te ada klem ngai mut ba ki don ki ba shuffle ki don ki question ki ba pen shuffle ki don ki ba pen kala kan kom tai te okay te pla pek ya ka answer ki score katta kelbong ready bej ba ha kata ka por ba yo result kan no pio don yo ba fiduna e kata ka ba pipi la penya answer ki kelbong ready bej bale ngayo kan ne mo ba kelbong ready ru ye kita ki lada phi kwa ban hajisha ki ban ai ba pide ban makidon ki answer ki ba baklaro pide ban pan explanation and pide ban let complain ba with proof mo jung shisha la ne kikot la no kikot ba phi yo e kata answer page nang ne kadai kumne ka answer re jing ai answer ki jung phi kalong wrong te ya kata te khabar pedang to ma amdon re unundo ba complain menta sapen la yo result phiap predict ya ha ya maksal din mar ba ya menta phimla are ban ong ba kat kum ka answer ki phio kata ten la poisi ha por ba yo e ka marks pre he ka change dokumen nomor ba kidon ki question ka yubi na ka ebi ngala klet tu ba alane MPRO ro aklet tang ba kidon ki sentar kipin change ya ki choice kidon ki sentar claim change ki choice te hangta kan de ka jong nu kata ka answer ki hangta phi kan don ka jingkulmar ni tang ba shulong ready kata ba kin ai be phi de ki marks ne te ka kata ka marks ka jing yo ba ka jing pe jing phi question paper ka de take nem kayo nem siapan long yu hai katan mar ba haka hakine ki kam fu sam tang simak ro kala ban penduk kamar penyo kame pin mar ba kajing yakni de tang simak ka jom kan no position re mar hang ne kipet be ya karangking ma karangking pi poe karang bakat no hadu kan no tau powan yo ban sa select kum tatar ta kan ne gawai te siapa ya den nyu page kan no banai kan simport maybe subu expected na lai hadu san banai ba kan mi result da kloi ya lai banai aslam me kan no kita le pen kloi mut san banai la di bandap man penyo ka result man pen mi ka result jong ka written examination nomor ba la kila aslam kan kan po hadu arja pen riu apedeng la ne til Disember arja pen riu kala ban poi hadu mi final result aslam la ki ya la aslam te habi la ban pen kloi bai to kata ko te habi de ber ka UR kategori ka sing la pen mi video la bun ma te kenang bun biang bakali UR kategori ngahap umno ngai umno te kane ko we phiaban page na advertisement ka de menno hadu kan tarik ki sim ya ka age jong phi ba pendrung UR kategori ala da batai lut kita bro baslang dengan sa persangi ban senabi yang saya sin man pen hun ni kita ki bakwa ban tip bani ba ki hab ka UR na ya ka khazien tia kategori mar ka kasnem ya senar ko ta sagi bakali habade bat ka bonus mark san mark te kidon lai point ki badai bonus mark kawai diga home guard kawai diga NCC certificate BNC certificate bar kawai diga sports te kini lai tali kumut ba san mark kawai tang ba lada pidon bro lai tali pnomio arek san mark mut lada pidon ar tali ne pidon lai tali ro pnio bitang san mark kata kadeka rule mo ba chu pidon sports person pidon NCC pnomio arek mark kinama are pi mark kan bitang san mark kin kem tang kawai te don home guard pnio bitang san mark te ya kan ne ken plus lano nimo lano ken plus te kan ne pada ken plus ya ka final merit list after the interview semi merit list ken saat ya kata ka bonus mark joki kenom ar rementa por badap ka written examination menta written examination bon ban poi personal interview kan ar betang ka pet joki ke jing mare bade ka written exam te pen poi check personal interview te ha ka final merit list pada ken saat lang bat pet bar written examination bat ka bonus mark barka personal interview plus lang kita sautali ba marki don gi bayo bonus mark plus lang kita sautali pensa mi ya ka final merit list
te habere ka sports te om der ki sports ba kumde kom tai ba pin shio ba ban jo max idon lagi jong jong atrai la ada ban ada batai nak mat kom gino kita gi ba yo ki la ba somit la ada mo somit te menta shu ban batai shu kita gi ju ban jo bonus mak te tang tai kwa ban pin shai habere ba kini te ngi habane update adu manami ka result te tang kan hi sakomen ki ba kidon kam biak man yarap pan pin shai yang kat banang mi por kat ba kampat mi ka result dengan sepersyang ikat bala. Takan ni, kulis pun.